snow lengo aga jing yadai bakani ka sni ka pemerintah namar ba nakaliang jong ka district council kala ai yakani ka jing pentep ka bakerki kensan dang men ne men step nyo baje kilawan ban ai yakani ka siti jing pentep ba la pensange no sipor ola pensange no ya ka jing terikam ka jonga kumu acting sim jong ka himalang rin ti kalong ka belengo adu kata-kata kadau ka dai namar ba dang mensyam tayo ba ka district council kala ai ka order bangin yo ban ai wai marhima ha kan gasni menta gasni kendai terik dan rei ka belengo kalong ba kensan menta ka sedap ha ka pornyo baje lawan ai ka ni ka siti jingpen sange ya ka jing terikam ka jonga kum usim kum acting sim jong ka himalang rin ti nakaliang jongi komti riurang ba jong ka hima nadu ki menteri kelengdo nadu ki khot jong ka eksekutif dorbar nadu ki pajba jong ka himalang rin ki bakwa banwan wai ki mar jong ka hima ha ka gasni idap da jing snol ngo ka bakraw but kem snol la modur ya ka ni jing le jong ka district council long ka ka pen ngo adu kata na ka benta jongi but ki babon na ki sinong ki bakham jingai le ki ladu ya gasni ki ladu ya ka por tang na mar ka ni jing pen sangi ka bakerpi adu kata ya ka ni jing mut ka jongi ban ai wai menta gasni di kan ni ka jing tho pila ban pej ya ka ni jing tho ka bala ai ni dang yu pedang men ne men step pot nyo baje ai gumtu de tolong ka ka pen lengo ini de nakaliang ka jonga ko mu acting sim u bala sha suspend menta dengan ngau ban kentho jur ya ka ni ka jing le jong ka district council imat ka don ka ai ka ai sheldet ha ka badang ha kini ki sni ka dang ai ka tu ka order adu likely ki order ban yo ban ai wai mar himam ta gasni dan rei ka balengo ka long ba menta gasni kila yo ban pensange na ka benta ka jing terikam ka jonga ko mu acting sim jong ka himalang rin ngasngau ban kentho jur ya ka ni ka jingelam jong ka ni ka parti VPP ka ba kamel di kum kita ki ba hok dan rei ka dei ka ni ka parti ka ba sniutam ha ka history jong ka district council de rengkat ba ya ki noilam ki ba hakmat jong ka parti VPP ngasngau ban penrem jur kum acting sim u bala cha suspend menta de nga pasat ya ka ni ka khubor syafi ki nongtho khubor syafi ki paiba jong ka rikasi ba pidai ban husiar ya ka ni ka isi ka ba yalam menta ya ka district council mar ka ni ka isi ka dei ka ba yalam bakla yu paiba kadai ka ba penjot pen pra ki hima kadai ka ba penjot pen pra ki snong ki taw bar kum ta ter dengan ai ka jing maham na ka benta jong pi ki wei pat ki bom pat tip ya ka jing le ba ka jing terikam jong ka ni ka district council ba pidai ban husiar ban pej beha namar ba yule se kan jia ka ba jia ka hima ka jongi kan long ka jing dunong ka ba kra ba kan long ka jing penjot ya ka imlang ka salang pat ya ka sukasan na pasat chapi ki khon ki hajar jong ka himalang ren khamtam ngas ngaban panmap na pi bahak ka bakum ka ni ka sni ha ka bangiyo ban penlong ya ka jing ai wai mar himaten ringim yo shu ban penlong peladu ya ka sni ka nong ka jong pi peladu ya ka por ka jong pi na kumta ka ni ka sni ban yo ban shim wai ya ki mar jong ka hima de hak ni ka por ka bam tangas ngaban panmap pi watnam snyo ya ka nen mar kam di ka jing le ka jonga ten re ka ne la le di bor ki bahlor bat ka dei ka district council ka bala le ya ka ne ka jing kentho jau ni brilliant Henry Im Yong ko mu acting sim bala sha slot no jong ka himalang rin ngaso bon ong kalong ka bom syong nongrim ai ruem namar ba ki kam ki ba bakla ki ba ulale bun ba mudur pi wat ka eksekutif dorbar hakasnam arjar pusau udut mentok unut bentok im pej ulai saya ka pisa nadu ka arpa kadai tarik jong Julai wan le menle wan ya tu apo ka eksekutif dorbar wan le menle panjibit na ki pajba haka sipau tarik Agos arjar pusau sipau sngi ka pisa dep sai lupa wan ya tu adin sipau sngi ha sipau tarik Agos sai pisa arpa kadai tarik Julai kumnu mle ran umi syakmat ban kentho tela sel tamula sisa ula dai bersol ran plus nang ta tip tang ya ka anjong ka hima pulit tang ya ka akarul jong ka hima kan nusin ula sa asteo order ya ki kam ki jong u hapo ka hima namar ba tip kumnu kum tau nong yalam tip pulit wat tang ya ka anjong ka hima bunsin usaken hit hakikun samla ba udai ban le muak kamu acting sim ban lat le ran kum kikun ke jar jong ka hima ti kum nu ken ne acting sim ku ba kum ta tip ban pule ngim tip bapli
tip bun kampalat ne myok por ne tip menang ban pule ne tip ya ka anjong ka hima ti kumnu unong ya lam jong ka hima un ya lam ya ki pat ba jong ka hima haba tang ya dia tip ya ka anjong ka hima si benai mensua ule dala dia ka kambian yau ki kun ki hajar jong ka hima ka anjong ka council kam sya ya u ba un exercise palat ya ka bor ka jong u ban impus ka fine palat ya ka 10,000 ya kinu ki ba tong dok kha lani kinu ki ba wat dok kha hawa ki bala dep adong ha ka jing sha ka an jong ka council ka dep khang persya ba kimla ban fine palat ya ka 10,000 tamba uni ubriu u fine hadu 100,000 ya kita ki kun ki hajar jong ka hima mudula dari ubri uba pule ka an batip ya ka an jong ka hima batip ya ka an jong ka jaj beriu batip ka an jong ka council hatu undang impusi kata ka fine ka bakat kata baka an kam sya kelenti jong ka an kam sya tang ba namar ba udon ha ka bor ule don bor kai kata ka ule don bor kalong ba kita ki beri bapli ki haban siu bet ya kata ka pisa namar balada kim siu kila dep IFIR ki de ulong acting sim namanta ka bat pinlap ha ka perthai sngi jong no ba u acting sim lani ki sim jong ki it ki hima haba ki don laga jong ka bor ka ikhtiar kin nang lej ban serandar la de da ka bagi lej IFIR hapo police station ba dei ka kam hapo ka jurisdiction jong ka six schedule kri kambit ka papau bit ta ka tahu bunsin syaken hit hakikun samla ba hidap le muak namarok wat peleran yang ikun ke jar jong ke hima bat ka ba kham sosi ka long pat kum ni ngimtip menuba ayan usi tang ba hapo ka jing sensar ka jong u ngelengo bat nga ketang ka mensim hadu kata kata ba kumno ki we ki jat beriu ki yok ban sengkam senjam ki yok ban pli business da ka ba ki pli homestay hotel guest house hapo ka khandau hima da ki we ki jat beriu kataru ki claim da ki skim sorkar ngalengo ban ngirang budin hadu menta mendo ba ayan usi namar ba ka penjam daw hadu kata kata ya ka ri ba ka jat beriu kham tam ikun ka hajar jong ka hima namar wat ngi ikun ki hajar jong ka hima ki yele ban penkelan ladangi pan usi NUC ya ki bekum kita kumno kini ki we ki jat beriu ki yok kalat pan pli hotel pan pli guest house pan pli homestay cak burum jam tahu hadu kata kata jam tahu hadu kata kata lada dei ki no yalam ki badon jikir kli hatu mlatip kabawat mengi ki pajbak ngin adaptip te kalong ke ke sosi bangin don bangin yo ki no yalam acting sim lani kis im ki bakum kini kata ki kam donbor ki jong u ki kam syukur ki jong u udang nut ban mi syakmat haba syak slot no naga kam acting ban kentho ba usyak lek donbor ban kentho ba usyak lek donbor handai ngasau ban ong ba ki kun ki hajar jong himalang rin ki long ki ba donbok hadu kata kata ngasau ban ong dei tang ki kun ki hajar jong himalang rin handai kari ba kejat beriu ki donbok hadu kata kata ba ublai upenmi yakin nong yalam ki bayu ijngai ki babet kar kum perkat ki balik kum ba kilak keren hakmat jong pajba aswa ke election bagi kwa ya ka sensar ka kadar ka bakoi bat ki banut banle ya ka badai banle ngatrai pisno tu uniu acting si mula dai ban syawang ngadu ki asnem mensua tang namar ba ka eksekutif komiti ki ba mensua ki implement ya kayak jakor polisi ke ba ngi kirit kiri ngimla ban kot bor wat tang ban wan ya kenduk marhamat ya kiru dei tat kenika isi kebayalam da ke VVP ke banut ban le ya ke badai ban le
bat kejing le joki ka bari ban le kalong kejing kerku kejing mentoy pat kejing yo nong yo kun hajar jong ka hima namar kata dai tang pengin ai kejing ero kadai pengin ai ka buram bat kejing songu sisa ba ngiyo bat ngidang don kita ki nong elam ibat tibru tiblai ibadon ya kejing ketri nam ta ki it ki hima nam ta kari bagajat